Teh kaban kon shop ngai kuble yapi iwe puwe kan ka por ka bamta leng ba jo ni ka YouTube channel ka jonga. Te don gi bong nga badon karno chapang ka chapang ka jingpen bit chapang ka jing sam skim chapang ka jing sam kini kita ki jingpen bit ki sam sibun ki jing sam sibun ki jing ai mo. Te ngang ong ni ki habaki ai simbe habaki sam simbe tau da kan mau ba da teu da wo ba da perkat ba na mata ka riba ki benriu na mata ka pateng ka jung pisia kata ka deka ka banga kwa ban karna kan ka por ka bamanta na hakum gini ki por ngong pi ki jing bit ki wan ba sibun jai ki jing bit ki jing thame ki wan kham tam le ka voice of the people party ka jing nyon ki bat ki jing wadong wat poya ka voice of the people party ka pi kam dei shu ka deka kam dei shu ka bakai rekat ba ki we ki dang beng dei kat ba ki we ki dang kan tho ngong pi upai ba umnum sap chu namar ba kane ke upai ba umnum sap chu namar ba kane kata ka juk kade kam de shu kata ka juk ka jing pen be ha kam de shu kata ka juk ka jing pen be kam de shu kata ka juk ka jing sha pen be ha kam de shu kata ka juk ka jing sha pen be ki wan ban pen be yang dia pi henry ke nom la shu ma ka juk ka jing sha pen be kala le bat kam namon pa shu nadu bangio ka jikai na ka voice of the people party namar kini ki baro namar ba kini ki ar baro khojong dei kila tinglut ya ka voice of the people party ki biot ya biot dem ki nang su ban le kini katai re wat ya ka bom dei ban kern ro ki hab ban kern wat ya ka dei ya wat ya ka ba ki kim de su ban kern ro ki hab ban kern kila ban ong kum ne kila ban ong kum ta kila ban ong mo kum da kila ban ong te namar banga ngang ong ipi kan ka pormta parari kane ka juk kam de su ka dega kam de su ka ka juk ka jing penbit kam de su ka ka juk ka jing ka juk ka jing penbit kala lek ka tu ka jabing ka badang sa dum dei ka tu kala lek kam don su menta sa stangga jabing ka basai ka tu ka jabing ka basha penbit dei ka tu kala hapno sa ka ta ka liulong ka ba klam trai ka dingal de bamdu ya ka da piwan mat bit kat ba pi penbit ru mentau paj ba umnom bit syure ulap langi paisa sor langi paisa nong kedong langi paisa no chano ru upai ba jigi mata umnom bi chure ngin penjob suk bi yo pra ai bo pra on secara po KSDC but JSDC tangga tala biang dengan nai su bani kern yong ngim ya kern yong sure da kemno ndre tangkum tahi kala biang yangi ha ketika sengi bani tebut ngin jubab ang tu meroi sapok kendong dengan ai bi tlap hau pra tangga tala biang nai abun kitin sure nai hala sure ki jing penbit ki wan be hi ki jing penthame ki wan be hi la biang don kam sure ngongi pi don kam ye sure don kam sure kini ki baru mata ki lating bat ki babun na pedeng ki yo 00 te namar pai ba mata wala start udon pai ba ubas tang keto kenengut utau badang sa dum ke jebing utau badang sya besa lenter tat yang tu ki sure ndreko mangama pi ki badang dang klan ki badang single party ngela benong mo henry tongin ya her ngin ya ksat dala ijong ibu ibor dangin duai ru so blay baka voice of the party ai bakan job ai bakan sarna phang kini jing penbit kini ki jing penbit baro khoj ki wan hi ong pi ki wan ba hi kini ki jing penbit ki wan ba hi ki jing penbit ong pi la da pi bhakan ba bhala da pi bhakat ba baron dei kini ki jing penbit ki wan ba hi ki skim ki bagi sam pi shimbet thabet ki ai pisa shimbet thabet ai kyu siang padan kam ba chet ja chet thur chet do chet kleng biang enjoy it full haga tega ski ka ba lek tebut ai be top hopra tangga tala biang te tangga tai bi perlok ngansa ngasa penmi biang hi ki video juga nang nei kamaru te matanga dang don ki kam ki bakarki te tangga nei kuble sibun